Kaburam berkejungu kalongi ublay, hakula penlai kum kari boy Presiden Senat seinian. Ya kaban peniyok hangi lang ba kani kasngi ka kerpang ka youth Sunday bandrakhe lang ba kading syakri lang ba ka online service. Makata yang sobabun kepat ya pi kerpang ki kun samla ki badan halaki jong ki balang long pa ki long kemi bagi hab ki baret pin snobha banya pandhem lembat ngi gijing syakri ke jongi bani solang ru ke jing ruai ke bengin saaya preng jong pi hakane ko por ublay nun kerku Samba Kristan kitan kamu Jisu Aplenki yong bakerho Kung tipuk dingin yo pentemai bon Kagamban tray krem ken kador Toyeng minta Gigi samda Jingi Udlay keleng bang lekra Nghiêm truyền Ghiền cho nghĩ kỳ toàn cảm như Giêsu Chính hạ kinh yo ba chính sụp ru Ghi chính cử khu ba đắc cử hai kinh xem Chính xa kri play ru kinh ngang hẹn Tôi yên mình ta Gigi samla Jingi Ublay keleng bang lekla Kokuk kahok Utrai jongi Namar jomu klemtan Nghiêm truyền Ishnong jongi Kiton kamyu Jisu Jing jing shisha kim con shu Ni jing sliu ba bun jai ki la nang loan Jing shai gospel ka day man boy To yeng linh ta Gigi samda Jingi Ublay keleng bang lekla Gidei ban ya rab Kakin jing ai hay ban ya rab Toyeng minta Gigi samla Jingi Ublay keleng bang lekla Kokuk kahok Utrai jongi Namar jomu klemtan Nghiêm truyền Kapurthai Nika Don Kamyu Jisu Samba Toyeng bang lekatu Hijat Riu Jing Sung Shisha Kiwang Pahukin Yo Jing Im Badak Toyeng Minta Gigi samla Jingi Ublay keleng bang lekla Kokuk kahok Utrai jongi Namar jomu klemtan Nghiêm truyền
nengkong ngi aingu yublei bat hagaju kepor ngi pediang sengobhaya phi baro kat ki bala ban yo ia kane ka online service bala penbet da karibhoi Presbyterian Synod si union ngidon hangne i pastor KS Ronghang baderu executive secretary jong karibhoi Presbyterian Synod inongkren iba nagaliang jongi kum ka union ngila shania ban sami ka kubor ka ktin ka jong ublay hapdeng jongi ngi priang sngobhai fi pastor hoj ngimla ro klam da penpau ya jing sngongu ia ka balang bat ka si society hangne ka si society mautunum ka bala pediang bat ka bala ai jaka yangi kum ke union banginio ban pendep ia kane ke program hagane ke sngi ke bakerpang balapan bet da ke sinod ngimla klam da penpau ia phi kinong kitkam baro jongka ribhoi Presbyterian Synod union ia phi ki pastor ia phi ki dukhot bat ki nongkit kam ki bapher ki don hapo kasyatri jong ka Synod si union khamtam ya phi ki pajba bat hakaju ro kapor ya phi ki members jong ki si society ki bapher ki ba don hapo jong ka ribhoi Presbyterian Synod ki baju Kristian ya ki kam jong ka Synod bat ki bala ru ban ya don rengkat hakipor baro hagi jinten kam jong ke Synod haga jing sisya haga ne kesngi ngi kum ke Synod ngim da mudur ia ka ne ka program bakan long kumne hinre namar ka ne ka jingpang klam covid kabala sar lut ia ka pertai baro ka we kum ke Synod kala persyang ban penbet daga ne ka lat bad daga ne ka lenti banyo ban syakri lang yau blai ha ka bakum ka ne ka sngi te kum tangi priang sngobhaya phi baro kat ki bala banyo ka ne ka service ha ka ne ka sngi bat khamtam ia phi ki nongkren ia phi ki no yashim benta ha ka barwai ki jirwai choir ki nong sam ka kubor ka tin ka jong blai ha ka jur ka por ki nong pule bat nong yalam jiruai ublay nang kerku ia ka Synod bat ngidakwa ia phi ban kerpat ba phin sngoba ban duailam naga ban ta ka Synod bangin nang la ban penihat syafrang ia ki kam ki bun sertap jong ka Synod ki badang don hakmat ki bangidai ban ya to ublay nang kerku nang yarap yangi ha ka ne ka por bat kat bangi dang la ban syakri yau try ngini yarwai lang dakan nombar jirwai kaba sanspa nrupu kundai bat hadin jong kene jirwai la kerpat ya MS manbha karlor ban pensngeu hangi ka ktin ka jong blai bat ban yalam ru haki jing tuai you lay long kampu ron ki kampu la le lu kun u la pa bayangi u ite u ai la ka chi em ka ku na ban siu ka kur dom ne pli ba kin rong ki breu do ya ro ya try sap thei ba u kren do ya ro ya u try pi ki ban reu shak man no one da u chi su u kun sha u pa ai bu rong ya u bu la le kam pu la ki kam ki ba ra u la le a birthday da uru adonu jing man ka ya shlei den way kan
salong jing la kambala Andaya uji sungin yo imark ma Toya roya utrai Sapur heba upre Toya roya utrai Pigi benreu syakme Wana uji sungin syakupang Ai burong ya ubula legam Hashwa bingin lech shu blai ha jing duai ngin pen puli kat tu kat ni kentin na kentin ka jong blai ka bangila ban syam na ka shithi shaki hebru ka lenong ka bakhat wei ka dikhot ka baningkong bat ka bahin riu ki kentin ki baong kumni te ka jinget ka long kata ka jing ngos khem ya kita ki a ya ki bangi kermen kata ka jing tenju ya kita ki a ki bom yo i Henry Clem ka jinget omla ban pen sngo bahaya u Namar kadai yo uta ubawan hajan ublay banget ba udan bat ba ulong uba ainong ya kita ki bawat ya u tu blay un kerkhui kini kentin ki bangila pensngo ha kini kapor tengile lang show blay ha jing duai kokpa jungi ubah beneng kumni kumbangi long ni wan ha khamat jongme ha kini kapor melong ublay ubadan kabor halor ki a baro ublay uba penyat biang ya ka jing jam jungi ki baman lagasngi ngi aingu yame bawat hapdeng ki bakum kini kisngi ki badap da ki jing yale bat ki jing bom tikna ya ki jing em pen ban menang penyo hangi ya kini galat kum ke sinot CE union ban syakri ban pendan buram ya ka kerteng ki jongme ha kini ka sngi leng ba kini ka online service ha kini ka youth sunday ablay tisnei ban kerkhu ban pensat bor ya baro kinongi shimenta ha kini ka jiaseng babaro ngin yok mat ya ke jing pensle ke jongme ngin mat ya ke jing don ringkat ke jongme ngin mat ya ke jing alam ke jongme ablay tu isnei ru ben kerkhu ya baro ki rempe yeng kristan ki baya seng ban syakri ya ka kerteng ke jongme ringkat lembat ngi ha ke negapor ho ki don shibon ki rempe yeng kristan ki jongi ki badon hapdeng ki jing ya kendo bat ki jing shem ki ba pher metip ablay ya ki jing metip ya ki jing pang jing shitom metip ya ki jing janjar bat metip ru ya ki jing khuslai nginget scam ablay ba medon hapdeng jongi me pen khia ya ki jing pang ki jongi bat me pendap ya ka baduna ha ka jing em ka jongi ablay ngi kerpat ru shame bandan ringkat bat usyakri ujong me uban sayeng bansa me ka khubor ka ktin ka jong me hapdeng jongi lang ha ka ni ka por hoi ka jing pen khre ka do nut ka long ka jong briu henry ka jubab jong khalit ka long nau trai to ai na mar kata ba ka ni ka khubor ka bangin sayo sngo kan da long ka bor na ka banta jongi iwei pe iwei kan da long ka jing hikai bat kumju ken ablay ai bor yangi bengin num long tang kinong ngap ya ka ktin ka jong me henry bengin na long ken shisha ki bala ban le ya ki ki ba me kentu ki ba me hikai na ka ktin ka bakhoi ka jong me ablay ngi dwai ru ha ka ni ka por hapdeng jong ki ni ki jing janjar ki ba ka perthei hi baro ka wei ka mat ya ka ni ka khlam to pen scam ya ka ni ka jinget ka jongi bangin sngo thu ba om don ka nu ru ka jingjia ka ba khlem ka jing tip ka jong me ai bor yangi bangin la ban shania tang hame namar halendet jong kini ki a medon ka jingthmu ka ba kerpang bat ka ba janai ka ba mangi ngimla ban sngo thu bat ngimla ban shemphang hendai ka por ba ka ya ka jong me kan batai yangi ha ki ba kum kini ki a ai bangin la ban wan hajan yame ngin wat ya ka khmat ka jong me ngin wat ya ka jingya dei ka jongi shimet bat me hangnu ngidan wat om ino ken ablay to pensat bor yangi to ya lam ya ka jing ya lenti ka jongi sngo ko try ka jing khot ka pat ka jongi ha ka ka por dak ma bat klet ki pop ki babon ki ba mishem ha ka jing em ka jongi ha ka kerteng uji su ngi duai amen mentangin lumi ki jing aingu tekat bangi dang lumi ki jing aingu ngin hio ka jirwai ka bakerpang nai ba everest nong shlir kat bat ki paralok jongi bat hadin mangila de ban lumi kini ki jing aingu la kerpat ban pen kentangi kini ki jing aingu ki jongi nai mastar shifting khamdej telah kerpat ia baro ki parabangi ki badon haki yeng haki sem bapin subahaban ya lumi kini ki jing aingu
hakani kapor. cùng nề nghiêu à nghe đâm bạt mà nề nắm mar trên kra chừng yên bạ trong mê quay tua ai bo bên klan ya ngi ngin nom klo hakum kine kisngi trôi bên cạnh chừng hết lọt gió nghiệp đánh chừng hết chừng chân ra nàng nghi à trôi được nhiều tô bên lại pa tô tiêu para chừng hết ta bên là yang nghi tô tiêu para chừng hết tu là bên đi giàu nồng populasa pada jingge lapen kya yang ni du jisu nada piko mu patong ngai hang to shanya na du do nu ngan ai happy ga jingem bom juko em trong nghi lòng thêm ma hi cai ru đi bật phai sân rình qua skem ya nghi bằng nghiêng yai lê trai bát mê nghiền lòng ki ba la phơn pre đã cả tiêu la my gospel ô lần ba được try mình xiêm trong ngã gas kê bà chính nghe la bơ là những gì tốt tiếc bà chính nghe u la bên niềm giàu nồng bông la sa ma tốt tiếc bà chính nghe la bên kya yang nghi du jisu lada piko mu patong ngai hang to shanya na du do nu ngan ai happy ga jingem bom juku jisu melon hello paro para jingge ula penim yau nong popala sakma to tiu para jingge lape kya yang ni du jisu lada piko mu patonge hang to shanya na tu do du ngan ai happy ka jingge bom juko ngan ai happy Jing em bom juko
tongin pendam magijing duai ngi ai ngo ya me ko konrat ha ka di kapor ngi pen pau ya gijing sngeungu ka bakrau shame ha ka ba melayalam ko konrat ya ga sinot ribhoi na ka wi kapor sha ka wi kapor na ka wi ga snam sha ka wi ga snam ko konrat ha ka di kapor ka ba menta i don ha ka ga yeng ka ba kentang ka chome ba ka dei da ka jing yalam ba ka jing sumar ka chome ha ka jing em ka jongi ni pen pau ko konrat ya ka jing sngeungu ka ba krau shame ha ka ba melayalam ko konrat ya ngi kum ha ka ni ka snam ka ba menta ha ka ba ngi lai kendu ko konrat ya ki jing ngi kendu ko konrat ya ka ni ka jing pang ka ba shirkai ka ba lawan syaki jaj benriu sya satlak jong ka ni ka perthei ko konrat ngi tip syai kedan bagi ne baro ki ja ko konrat klem da tip mami bagi ne baro ko konrat kinom ja hande ngi dua ya me ko konrat ko mamela ju alam ngi yalam ko konrat ya kasinot ribhoi ngi don ko konrat ha ka ni ka por ka ba menta leng ba jong ka jing yalam ka chome ko konrat ngi ai ngo ya me ha ka ni ka por ka ba menta dei da ka jing ba ka jing sumar ka chome ko konrat ha ka ba ka sinot ribhoi kala yo ya ka ni ka lat ko konrat ban syakri ban pendon burom ya me leng ba jong ka ni ka online service ngi pen pau ya ka jing sngeungu ka ba krau ko konrat ha ka ba me don rangkat ha ka jing em jong i way by way trying ngi da duai ba ngi da kerpat syame ya ka ba men isnai ya ka ba ni alam ko konrat ya ki nong yalam ki jong ya sinot ribhoi hoj ko konrat ya baro ki ba syakri bat ki ba dem hasat lak jong ka ni ka perthei kan mau kerpang ko konrat na ka benta ki ba da du ru ya ke jinglong ka bakan jaman sem ha ka ne ka perthei ha ka bakan ne ki jingpang ko konran kala tu no la ka jong ka jing em ka jong ki ko konran ni don ha ka ne ka ya ni don ha ka ne ka por ko konran makum ka jing em jong i wei pai wei ni don ha preng jong ka jing sir ni don ha preng jong ka jing lang a ka jing pisa ko konran han rei ni tip ko konran rengkan bat ka ne ka them jong kan baga sinot ribhoi kala bo baga de ka jing hang ai baga jinge jong i wei pai wei ko konran bangin IT ya me bangin ngej scam ba ko konran me don nasnda jong i bangin ngej ya me ko konran ba men yalam ya ke jing em ka jong i ka ba man ka sngi kat bangin ang im masla jong na ka perthei bat ngi ngej scam ko konran ba me yalam ko konran na ka benta ki khon suat ki khon rangli na ka benta ki ba duk ki ba kerdo ki ba don ro hapdeng jong ka jing pang ko konran leng ba jing ka jing ban jong ka ka klam ya ngu ya me ko konran ba me yalam ha ka por bat yalam ko konran ki ba shem ya ka ka jing ki ba shem bat ki ba kendo ya ka ka jing ko konran ngi don hak po jong ka yeng ka ba kentang ka jong me yuan ra khamat jong me ko konran ya ka ka jing ai ki ba red pen kentang iki kin long sisya ki ba bit ko konran ban la pen pentre ya ka kam ka jome ba ka kam ka jome ko konran kanang nginang la ban peniar kom ka sinot ribhoi na ka wei ka por sya ka wei ka por ya lam ko konran na ka wei ka por sya ka wei ka por ayungi don ban ong ko konran ya lam ya ka sinot ribhoi ba ya lam hi ya baro ko konran ki ba syakri bat ki mamane dem me ayungi don ban ong tang jisu ngi depan bat ngi kat pat ikini baro. Amen. Tomenta ngi don hang ne i pastor KS Renghang estip sekretari jong karibhoi Presbyterian Synod i bansam ya ka kubor ka ketin ka jong blai hapdeng jongi pastor ngi pediang ya phi sachisin pat na ka banta ka jing pen kongu ka jong phi ya ka ne ka program ka bangi la pen syat hapi te ngi kwa ba phin ya sam ya ka kubor hapdeng jongi katkum kapor lane ka jingla ka jongphi ngisania hapi te suha banginia sngap ya ka ktin ka jong blai tongin ruai ka bar jirwai ka basispa lai pupra pat hadin jong ka jirwai ka pat i pastor ban sim ya ka bentah Ban wat ya ka
Unong penem bapa Ulong ubay baton bor Pansnayaki jengpan La krau kapop kacong Ban pendukoi una Itu pesan Presiden Bapak Niat ya kenika Jing Syekri Kabala penbaik dan Sinod Union Hak kenika Yud Sunday mentau senem Hajar Arpo Lengba kenika online service Ki paranong cerai beij barok hapo jong Sinod Ki badon haki balang ki society ki beper Ki pastor menbesan beij jongi Ki long kepa ki long kemi ki balong imei ipa jongi ki samla ki hep ki berit kan thei ba sunrang ki balong ki para ki be ki jonga hauturai mat kham kerpang e phi ki samla kan thei ba sunrang ha kan ka jingra khe jongphi ya kan ka Yud Sunday mentau senem Hajar Arpo ha ka kerteng ka don bor ka ba im bat ka ba thiang ka jong turai bat nok pen be jongi u Jesu Christ Ngai shim yang kena kalat ban ai kublai e pi way pai way hakane kapor hakabakum kane kapor kabangi imrangkat bat kane ka jingpang kablasar ya kapertai barok ka way bat ru ya kejela kari ka jongi ngamla ru klam da ai kublai kerpang ya ka sorkar kabala shim ka jingkit kli ban yele shitom ban sumar ban yada ban pelai yang ina kane ka jingpang klam Covid khat khandai bat ngas ngor ban ai kublai kerpang ye kinong trei ki beper hapo jong sorkar ki frontliner ki bla shim ki jikit kli ban yada ban bu bej ban sumar ye ki bapang ki bestom ki ba ya kendu na kan ka jingpang klam kabang ya kendu haune usnam haga bakum kan ka por ngas ngoru ban ai kublai ban ai men sim ru ya ki paralok samla ya ki paralok barok ki blaya kendu pelamat ya kena ke jingpang ki lak badan pering jongpi ki badon haki ying ki sem ki jongpi bat ki badan ru haki hospital ki jaka sumar ki beper ki don ru ki paralok haki bakum kena ke por ki badon haki quarantine center namar jong kena ke jingpang ka bakilai kendu bat ki lak ru bandon pade ki paralok jongi ki badang syak tes ru namar ka jing syak suba ba pidon ya kena ke jingpang hakamet ke jongpi bat ya ki wei barok ki balele stom ban laj na kan ke jingpang ban ya but bej ya ke jingpen bej jong sorkar bat ki bor ki bahlor ya phiru iwei pai wei ha kan ke por nga chim ya kan kalat ban ai khublai e ya phi ha ka kerteng onok penim be jongi u Jesu Christ ngadwai ru ba kan ke por ka bangidon ai bakan long ka por ka bangin mat ya ki jingkir khu ki jong blai nga ai ngo yo blai wat hagapor ka bakum kan yeru ngidang yo ya kan kalat ka bakum kan ban syakri lang yo blai bat ha kan kapor ban yo ya kan kalat ban syak skor ban sngam ya ka tien ka bai im ka jong blai ngapan pau ya ka jing sngongu yo blai bau peli yang ai kan kalat lang ba ka jing pen bai jong Sinod Union ban yo ya kan kalat ban ya shim benta bat pigi samla ban ya samlem mi ko khubon ka tien ka jong blai hagas ni ka bekerpang ka Yud Sunday mantau senem langba kane ka online service ka thiem jong ka Yud Sunday ka ba ka Sinod Union ka lapen bej mantau senem ka de ka jengai namar kata ha kane ka por rengkat ber kane ka thiem ka bangidon ka khubor ka bang kwa ban ya puson lang bania perkat lang apa yang jongi kum ke samla bat para bangai baro ha kan ke jingseng kade chpang ka wei ka samla kan thai ka ba krau ka jingai ka ba kerteng karahap ka bangal pen syong nong rim naka shithi ka jong pol chak Hebrew kal nong ka ba khat wei kad khat ka ba life away Hebrew khat wei life away kad khat
Kaktian ka jong play ka ongkum ni. Da ka jing hej syam la penjot no ya karaham kanuti. Lembat kita ki bom syam la ko ngu. Haba klap pediang ya kita ki nong sentian. Da ka jing sung. Ublen ker khui ka jing pulie ber ka jing syak skor na kaktian ka jong ngin ya pendam ha ka jing duai. Pa bai bat bai snei Iwana kemat jong me hakani kapor da kedok nut ke bakemen bat da kemen sim jong kajing sngongo namar ngitip biang-biang ko kenrat barok ke bangi pediang ke bangi mat ke bangi yo ke bangi la bat ke bangi le ha kajing em kidai barok ke bawan tang nakhet jong kajing snei ke jong me ni ai ngu eme ko trai ba me pli ya kani kalat ke bekerpang yang ikisam la ban syakrilang ye melang ba kani ke online service ha kani ke sngi ke bekerpang kayut Sunday mantau senem ar hajar arpo bat hakani kapor ngidon hakapor ka bagentang ban sya skor ban yasngap ka kubon ka ktien ka jongme ngiduai ko trai bemenis nei ban sim kerpang yang hakani kapor bakani kapor kat bangidang ya keren ban sya skor ru ka ktien ka jongme lang baju ni ka them ka jingai ai ablai bagani ka kubor kan long sisa ka kubor ka ban ai men sim yang ka kubor ka ban pen klan ban pen krau ya ka jingai ka jongi bat kani kapor ka bangidon kan long kapor ka bangin mat ya ka jingker khu ka jongme Sengawi ke jing duai ke jongi haka kerjang jong turai je sungi duai bat ngipan ya kine paro amen da ka jing syam la penjot no ya karahap kanuti rengkat lembat kita ki bom syam lo ko ngu haba kelap pediang ya kita ki nong sentian da ka jing sung karahap kedeka nong Jericho ka syong kata ha ka nong ba Jericho bat kadai ka bompat syam langai hau blai la dang ibu da ka wei ka kentien kadai ka nong mani blai thau rengkat bat ke nong Jericho baro kadai ru kanuti ka tien ka jong blai ke thu sya yang i ka kam ka ba ka ni ka samla rahab ka trei ka im kadai kumbaong ha kini kisngi kadai ka thei dimet ngakran ka bupurom ya kani kani ka kam ka ba kani ka rahab ka im ka trei kadai ka kam ka ba hakahi kadai ka kam kamai jakpo da kani ka im ja ka kersyan ga besa ya ka yeng ka sem ka jongka ngam tip ha kita gisngi hadu kan no kisim ya kani ka kam ten rei la dangi ya pe ha kini gisngi jongi menta lanyo ba kani ka kam ka ba kani ka rahab ka im kadai kakam kebapok dor hadu kata emlak bantip nakanu kadau bat kai ganye kendu jong kane ka samla bakalit poi ban im hakane ka jatkam ka bukum kane namar ba kade ka jingjia ka manadu meno ka mangim la syu ban ya kendu e kamar khmat ban tip ya kai kadau ka bakalit poi syakane ka kam la ban long nak ka jing duk ka jing kerdu ha ka yeng ka sem jong ka kani kerahap ka de ka khon nang kong ha ka yeng bat kadon ka jigit kli ban besar ya ukpai ka kimi bat ki para jong ka kentei bat senrang kala ban long namar kata ka dauru kalai poi kani ka kam kala ru ban long kumba ya kendu ki samla jong ya kini sngi ka de ka jing syak penbor hanu re hanu bat kala ro ban long namar ka jing jia bakamat ha ka jing im jong ka de ka jing syak le ben ka jing syak i no ben hanu re hanu bat ka bakham snguti kena kala ru ban long bakani ka kam besuk ban kamai pisa ban yok pisa nalor ba yok pisa ka deru ka kam ka ba kiala nyala ban im rengkat bat ka jing sngoba bat sa ka wei ka dau ka bakham snguti kena kala le se ban long namar ka jing yebe ya ka jing kwa brai jong kadok Ini namanya keren ya kata. Kalau banlong nak kanu kadau kapagani kasamla rahap kalai poi syakata kakam dan rei kum kajing tip yang ngapen ken mau kene kapor bakani karahap kum kajing pen ken mau kadai kanuti kakam kapakaim kapakatrei kadai kata kajai kam kapakum kata kaktian kajong ublai kia tu yang i bakane karahap ka yeng kapakasyong kadai hak kenro hak herdop jong kanong ba Jericho
Tang na kata kerukom senaying kerukom syongying jongkaru ngilak lese ban mudur ban perkat bakaying jongka kadai hakajaka kaba ubarung ubami unsuk banrung banmi namar kadon hak redop hakenro jongka nong ba Jericho bat dei namar kane kajaka kaba syongying ru la penlong ya kitu ki armut kinong sentiat ki bau Joshua upa bersentiat ya kadong ba Jericho ki la poi lej rung nengkong hakaying kajongka bat bakila sak basaru haying jongka hakata kamit namar bakaying jongka kadon harut jongka hajan jongka kerdom bat hakenro jongka nong ba Jericho habau siem jongka Jericho ulah bena sepang kane bakidon arngut kinong sentiat kinong wei belawan man sakmit hakaying jongka Rahab ulah khot ya karahab bat pak walam ya kita kinong sentiat hakmat jong dan rei ka basmu tenat kalong makan nek Rahab hakajaka bakan lej lam ya kita ki arngut kinong sentiat kala buri yaki bat kala pelajim yaki ngilak ban keli ngedon kadau ban keli ka gebla penlong ya kane ka beriu ya kane ka samla ban buri ban pelajim ya kita ki arngut kinong sentiat namar bagi kinong syun kidai kinong syun teh rei kala pelajim ban man yaki na ka ketien ka jang ublei ngadon katok enteli ke jubab ban jubab ya kane ka jeng keli balai bakane ka Rahab ka pelajim ya kini kinong sentiat ka benengkong namar bakangej ba ublei ki Israel udai ublei ka beneng bat ka kendo kala ongkum ne utrai ublei jongpi ulong utrai ka beneng syajerong bat ka kendo syepo Joshua ar khatwei ka dekat kangej ru ba ublei ki Israel udai ublei ki kamba bat ba umdon manu bala banyeng hakmat jong kala ongkum ne ngalayok sngo kumno utrai ula penerengat ya ka kaduriau basau haswa jongpi haba pimi no na Egypt bat kumno pilale ya kita ki arngut ki sim ki amor ya sihan baru okeng ya ki ba pila penjot no tiao ya ki Joshua ar sipo kadkhat kange jeru ba utrai ublei jongki Israel ula aino ya ka Jericho ya ka snong kari ka jongka hakakti jongki koni Israel kala ongkum ne hakita ki nong sentiat ngatip ba utrai ula ai hapi ya ka nekari Joshua ar kendai ka dekat bat ka pasau kanget ba ublei ki Israel ula ru ban pelajim ya ka kala ongkum ne tosmai ha utrai ga ong ha kita kinong sentiat tosmai ha utrai ba phin pelai ya ki mensim jongi endai pela penjot ya ka Jericho pelai ya ki mensim jongi namar kadon ka jingai ba utrai jongi Israel ula ban pelajim ya ka Joshua ar kolnong dekat bakat ar bat ka bakat lai kini kinong sentiat ru haba kala pensmai haki kumta kiru kelas mai ba enda haba kin penjot ya kanong ba Jericho barok kawai on pelaj ya ka bat ya ka yeng ukpa jongka ki parlok samla ki bi ki jonga barok bat e philang barok ki para bangai hakani kepor lang ba kane ka jingja yo isai kedar ya ka jenget ba shisha ngabu ngentin ba shisha ka jenget ba shisha jong kane ka samla Rahab kat hadu bau apostol Paul umla klem debu lang ya ka kerteng jong kane ka Rahab kanuti hakatup rengkat bat ki wei pat de ki krau jingai jong ka Bible kum Abraham Moses wi inok bat ki wei ki krau jingai jong ka Bible hakane ka por kiron sibun ki benta ki ba na ka tin ka jong blai ka bangila perchong rim phang ka jingai jong ka tan re hakane ka por nge pe tang arteli ki benta ki ba kongsan ki ba kedau phang ka jingai jong ka Rahab bat ki ba ngadon ru ka jing snguti kena bakan long ka jingerap bat ka jingker khuna ka benta jongi ki samla bat na ka benta jongi ki para bangai baro ka banangkong ka jingai jong ka Rahab kadai ka jingai ka ba penim pareng ong ka jingai jong ka ni ka samla Rahab kadai ka ta ka saving fee ka jingai ka ba ai jing im lani ka jingai ka ba penim ladang ipek na ka jingja ha ka Bible ha ka jing shisha ka ne ka beriu rangkat bet ka yeng ka jong ka ki ladai ban yap ka ladai ki ladai ban syak penjot rangkat
bat kinong Jericho barok ten rei namar ka jinget jongka bat ka jingle jongka la plaj im ya ka yau kpa jongka ya ka kimi jongka bat ya ki para jongka barok kentei bat sunrang ka bakam sngutanat bani pen kan mau hakani kapor kalong kan he bakane kerahap rangkat kayeng ke jongka umdei bakalaj im tang hakamet hakado nak kata ke jing syak penjot jong kanong ba Jericho dan rei ke bakam sngutanat kalong bakalayo ru ya ke jing pelaj im hakamen sim ke jongka kala im met bat men sim kata ke dei ke bakam sngumen namar ke tien ke jong blai kia thu yang ni bahadien jong kata ke jing jia hadin jong ke jing pelaj im nak kata ke jing yap ke jing penjot ya ke Jericho ong ke tin ke jong blai laya lam ya ka berkayung kupa jong ka rengkat bat ki kun Israel bat hadu kini kisni ong ke tin ke jong blai ladang pule na ka kitab Joshua Henriu Arpo San gadekot hadu kini kisni kala syong rengkat bat ki kun Israel bat ka bakam sngo phla ki para samla bani pen kan mau hakani kapor kalong bakane kanuti kene kerahap kala syong kurim ru ya kun si em jongga hima Juda ubah kerteng Salmon bat ladang ya kan mau karaham bat une ukun si im Salmon kilapan kaya bos ubalong utengah jong karut kebamut karaham kadai ka kemi temen jong ki kun Israel ka kemi temen jong David bat hakatu ka thup her pateng jong turai Jisu labu langru ika kerteng jong tengah jong ka Salmon bat ika kerteng jong karu jong kena geraham Gabriel kepala im haka jeng im kebapok dor teh rei kalayo kat kane keburom bat kat kani kanam radang pule Matius iwei kelonong san kat khot ngin lap ya ka history ka jeng her pateng ha kerteng jong karu kelarung haka thup ka jeng her pateng ka jong Yesus Kristus ngis ngotanat pen kan mau ru haka ni kapor ki parlok samla bakane karahap hadin jong kata ka jeng ja kela i no dak yaki kherdop jong ka Jericho bat yaki barok ki bakal jule barok sikata kani kelayar wailang bat utunong ruai semen sim banong kikam banga jule ngam le syu mentah kumbang laong bene kalaj im tang hakamet tehen rei kalayo ru kajing im hakamen sim jong kana du kata kapor kam im syu okto kajing im nuti ke jong ka tehen rei kalalong kajing thau kabatmai kalalong ka samla kabatmai nadu bakalangai hau blai kilok samla be jonga kalong kajing shisha ngiru ngisung thu ya kata bakam long ka basuk yangi khamtam yangi ki samla ban i no ya ki kajing long barim ki bang lujile baro sikata khamtam lada kita kajing le jongi ki bang la imboro sikata ki de ki kam snubha kumolong ka kam jong karahap ka kam ka bayo pisah rengkat ru bat kajing snubha enjoy hakamet hakado kamlong ka basuk bani ino ai ka kam ka bukum kata upawar sobuong wei lamlin lae ban bethat ya ki kenjeri jongka tihan rei ka basngu tenat kalong baha ka samla rahap kamlong ka bae ka klembu upor ka klembu kenta hadin kata snem hadin kata benai ni ino ing kam jonga em maryang ngai hau blai meneng lai kren phang tu jing thla joka ka jinget jongka hau blai maryang ngai lai ino dak ya ka kambarim jongka baro bat kala im ka jing im kabat thmai ni la ban kali kene ka jing kali kilok samla kumno kala ban le hadu kata ka kam kapan ko im baro kata rangkat ka jing sumba kala i no dak hisndon ngadon tangkawi ka jubab bat kata kalong namar bakalange shisha haublai namar bakalange shisha haublai berkata ka jing jong ka haublai kalong ka bor ya ka bakala ban i no ya ka jing long barim jong ka baro ki para samla be baro bat para bangej baro kani ka kubor ka challenge ka bu thong yanga bat yangi lada kane kerahap kanuti kala ban le hadu kat ni ngipat kumno kilok samla kumno ka jingej jonga bat jong pi ki kon samla jong ka balang hato ngini ai pernop sa hakata ka jing long barim ki jing sngobaha jong perthei ke bang le jule baro sikata ngini abut nuksa na kane ka samla rahap kabasis don klai no ya kejing long barem to ngina yet ngini akali la de shimet ya kane kejing keli kumno manga bat mangi wei pe wei kum ke samla
Kani ka jingat bat ka jingle jong karahap mde bak pelaj im tang yala deshimen tehan re kala pelaj im ru yakit khot jong ka yeng jong ka baro kum kad khot jong ka yeng ka don ka jing kit khli ban long ru ka jing pelaj im nak benta baro kit khot jong ka yeng ka jong ka ha ka tu ka jing pen smai jong ka yak tu ka arngut ka nong sentian ka klem ong ndai phila penjot ya ka nong ba Jericho pelaj im yang a em ka klem ong kum ta ka ong ndai phila penjot ya ka nong ba Jericho pelaj im yang a ya ukpa jong ai ka kimi jong a bat ikipara jong aru chenrang bat kan thai yo i hang ne la ka im ka jing im ka bakum ka taru tan re ka don hapo jong ka ka ta ka jing snokit kli balada manganga im ka yeng jong aru ka dei ban im lada manganga laj im ki weru ki dei ban yo ya kane ka jeng pelaj im ku mangala ong kum ka khot jong ka yeng hang tarangkat bakata kit kli baka yeng jong karu ka dei ban yo ya ka jeng pan im ngilaju kan mau ban kali ki paralok samla kat no ngila shim ka kit kli nak banta ka yeng ka sem ka jongi kum pastor ubala persyang ban tre ka kam ka jong blei hakni ki khendiat tali ki snem ki bladap ngapai do nun haba ki babun ki kmi ki pa haba ngarung sya ka pastret ka bangang terai ki babun ki long yeng ki kmi ki pa ki wani kenduk ki ong pastor dwai lem nak mata ki khun jonga ki khun jongi ba ki im ka ji im ka bom ya dei bat kamon ka jong ublai ha ka jaka bangin long ka jing ket khli nak ka ban pen im ki yeng ni long pen ban ka dau ka jing pai do nu jong ki kmi ki pa ngakan mau ka we ka jing dia we ku pa Uang yang aku ni abang arung kata yang uang pastor song bahad wailem nak mentai kun pedeng jongi namar ba ulai im kajing im ke bathala ke bamire ke mon kajong blai ong kata ke kimi pada berlang kata ke por ko ong saya katu kemerat ru duai nai duai shu yau tu kata kapan i kajing thang jong kata ke kimi bakam kwa shu ban ken mau di ka kerteng jong tau kun pedeng ru ha kajing duai hayeng ngilak basong tu hadu kat no kajing im jong utau kun pedeng jong kata kayeng bla penlong yau kupa ke kimi makin ketang ka mensi tongin yet ko ke paralok samla manga bat mangi yo ba manga bat mangi ngilong pemban ka dau jong kajing yam kajing pai do nu ki kimi ki pa yo ngilong ka dau kajing jot kayeng ka sem yo ngilong ka dau kajing jot ka imlang sa lang kari bat ka jaj ben riu ka bai ka jongi kajing khot ha kani ka por namar kata lada don ki samla ki paralok samla ki bi ki jonga ki bakum kita rengkat bat kani ka kubor jong kani ka samla rahab tongin ya long no kum kani ka samla rahab ka bakan jaman sim bah bangi yang ban syakriau blai rengkat bakta ka thong bagin yo ka jing laj im tongin sim ru ka jing kit khli ban pelaj im ru yalah ka jong ka ying ka sem bat kum ju ru ya ki wei ki paralok samla ki jongi ka wei pat kajing kan mau na kane kajing ngai ke bapen im jong kane karahap kade mano ban khmi lenti wat ngaru habang perkhat ya kane ke benta ban keren kane ke benta ngam syam la poi perkhat bat khmi lenti bana ka briu ka bakum kane kumbang la ong mene ka briu ka bapok dor ka barok la nyau ben ngipo ya ka kam ka bakal ka im dan reina kane pun ban ka samla ka bakum kane kalong pun ban kalat jong kajing job jong ki kun Israel ya ka Jericho ladakane karahap kam syam laburi pelaj ya kita kenong sentiat kan jin dalayap ka keti kenong Jericho bat ngas ngauti kena ban ong ba ki kun Israel kimyo ya kalat ban job halor jong kenong ba Jericho dan rei ka delang ba jong ni ka samla ka bakum kane ki kun Israel kala job suk ya kenong ba Jericho barok kawai kidon shibun ki paong padang jongi ki samla kumangi ni ale ayu keng ngo kamtam ki samla jongi ki balang nong kendong don ki paong nalor ka bi sakaduk rum tip menang rum don bat ngi penyang la ka jong kendong rim hang ne ngi sim kabu hang ne ha ba ya wer ba ya khot ban ya kit ban ya ba ka kam ka jong blei ngi ong kumangi hakabi hakaduk ngam tip ngam nang bat ni penyang ni la kanong rim hang ni dan mereka jing pen kan mau yang ni hakan ni kapor ki paralok samla balani ladakan ni ka briu ladakan ni ka samla ka balong tang kanuti kala ban le hadukat ni banong kalat jing kerku kalat jing job ya ki kun Israel manga
mangiru ngila ban le ya kata kajing pen kan mau kajing khot jong kene ka samla yang nga bat yangi kalong kan ni bahau ble don ka pomla ladang idon kajing nget ka basisha hau ladang idon kajing nget ka basisha hau ong kene ka samla don kanu ka pomla hau ble utrai jisu ong kum ne ladap hidon kajing nget tang kat iwei i sembai terso pin ong hau ne ulum to lech no nang ne hang tai une ulum un lech kan yong trai jisu Matius khat nyeu arpho khat khat to ngene kali hadu kat nu kajing khlan kajing ngai jonga bat jong phi ki samla ka ba ar kane kajing ngai jong karaham kade kajing ngai ka ba khendu yala de ka ba kong mane kade kajing ngai ka ba ai jing im kajing ngai ka ba pen im bat ka ba ar kajing ngai jong karaham kade kajing ngai ka ba khendu ka ba len la de yala ka jong kajing im pareng ong ka self denying faith kajing ngai ka ba khlem nyau shu ila de ja kat ba ja long kat ba long kata kade kajing ngai jong kane ka samla kane karahap ka smu thu biang biang ba kane kajing rap jong ka ya kita ka arngut ki nong wei ki nong shun kala banwan ra ya kai kajing yap katip biang-biang meladau sim Jericho kinong Jericho kitip ya kane baka buri ya kane kinong sentiat ka snuti kena katip ka snutu ya kane bakan siap peniap deh dan rei ka kendu ya kata ai kan jakat baja long kat balong dan rei ngan yang baik hakaliang tung ne ublei ubang alangai kala kendu ya la ka jong ka jing im kala ong mene ublei ubat don bortam ublei bom don mano balak ban yang hakmat jong u bat ublei bala ban ai jing im bat kesenia baik hone ublei ja kat baja long kat balong hak jing im ka jongka kangai bau ublei la ai no ya ke Jericho haki khuni Israel ka ngoti kena bau ublei dei ublei ba ai ya kari bat ublei ba shim no ru ya kari kangai ba barok kari bat ki hima ki long hapo une ublei bat kane ka jing ngoti kena jongka kala penlong ya ka ban kendu bandon hakaliang jong ne ublei ubakalangai hak ji im jong ka hak ji klemat kawan ka de ka jingai kawan ka de ka jing snutu bat ka kendu sundon yala ka jong ka jing im ka jing khot yang ngi samla ka jing pen kan mau yang ngi samla ka ni ka po kumno ka jingai jong bat jong phi hatong i don mo ka jing snuti kana yaw ne ublei ubangi langai hatong is ngoti kena bau ne ublei ubang isyakri kum ke Kristan kum ke samla Kristan ulong si syau ublei ubad don bor ubala mane ikamba ki bakrau kum banget kani ka samla raham don bun ki samla bat para banget ki ba artatin ya ublei ngilong ke Kristan kan ngilong Kristan dan re ki don sibun ba ki ba artatin ki don sibun ki ba kali wat laki menut ban kali syabar ban penpau syabar ki kali kene ki jing kali don si syamu ublei udon si syamu ublei kata kade kajing keli ka simet nia keli marwe ngaru kadon kapor ka hapo jonga keli kene kajing keli don si syama ublai nama kajing kendu kajing syam jengi kibreu ki don sibun kini kendu om tang kajing suk jing kemen kajing snobha dan re sibun ru kajing hapadeng kajing ngiwat kajing rap kajing ublai don jing rap ngiong don mau ublai hapadeng kajing pang ngiwat kajing pen khia kajong terai ngiong terai pen khia yang ngim yo kata kajing pen khia kajong terai ni keli ni kajing keli don mau ublai kidon kipor ke bangila syak jing it ngiduai dan rem don jubah kata kajing duai ke jongi don kapor ka bangi pan ka bangi wat nau blai kajing kwa jongi ngim yo kata kajing pan kajing kwa ye kajing duai ke jongi bat ngi keli kene kajing keli hato don si syau blai kham tam ha gabukum kene kapor ha bangi im rengkat bat kene kajing pang klam coronavirus kaba barok ngila stom jing mut ngila klumar jing mut ki school ki khang lut ki kam ki jam ngiduk lut ki ying mane ki khang ban sakriau blai ngim yo syu ki dot simbun ba ki pra banget ki ban nok men siem ki ba i kumba kan ne ka jinget ka bangidon kendiat i kumba kam don syu ha ka bakum kan ne ka por ki don sibun ba ki pra banget ki bala syak jingit ndai tang maduai ngilaya syak jingit nyong blai weng no sim no ene ka jing pang coronavirus na padeng jongi bangin yo pat sacisin ya kalat ban sekri lai luai ya me kuma julong den rei penban i kumba kene kejing pang hakajaka ka bakan jak kan du no kanang kham kiu penban
Man hadu kan kapor ka bangidon hakane ka jing syakri ka bangidon ru ngiawan syakane ka jing seng kidon cibun ba ki bawan rengkat bat ka jing siir ka jing ting namar ba kan ka jing pang kala nang kiu kat barang mi kisngi bat ha ka bakum kan kapor ngia keli ngi ong shano blay hang no blay shano ka jubab ka jong blay shano kapor ka jong blay ngam penrem bat ndon banut ban penrem ya kata ka jing keli jongi namar balai namar ka dei shisha bangin yoi ka jing arab ka jong blay bakum kan kapor teh ndrei penban ndon jing arab ndon jubab nau blay ka jing duai ru jar-jar ka jing pan ru jar-jar ki kamba jong blay ru jar-jar yoi hang no ru ki merkel ki jong blay ki bang kimilati ban ja kim ja bat la penlong yengi ban keli ka jing keli ban atatin ya ka jing don ka jong blay uladon weu samla Kristan ubala phaiden na ka jingai bat ubala len ya ka jing don ka jong blay bat haba keli ya kata ka jing phaiden ka jong upen kan mau kum ne uang pen kan mau ya pi uang uladon ka wei ka min ngayo i uang hakapor bang dang khamrin ime jong ngai pangjur ipa jong ubalong unong syarai jong kata ka balang ira dem kho si wakmat jong utrai ban ong trai pen khia ya ilok jong Jangan rei ong tau samlah ka jaka ka bau trai un pen khia ha jaka bu un jubab ya ka jing duai jong ipa ime ikhlat pen ban ha kata kamien ong hato don blay la dai badon u blay balai jubab ya kata ka jing duai jong ipa ka jing duai jong ka jing duai jong unong syarai balang ong tau samla ong nadu kata kapor klap long yang ban perkhat ban ngej bam don blay ha kane ka pertai ki para bangej bai ki para lok samla ha kane kapor ngong ya phi kane ka wei ka jing sisa ban ngej ha kapor ka basuk ha kapor ka pakemen kampat beang ban ong bangi langej em ngila ban ong bangi langej hau blay ha kapor pakemen basuk tan rei katang kampat beang tan rei dei ha kapor jong ka jing ha kapor jong ka jing pang dei hang tang yo i ya ka jing ngej ba sisa jong i hau blay ladang ila bandon ka jingej ban yang scam ka jingej hakapor jong ka jing hakapor jong ka jing le hakapor ka bakum kan ni rengkat bagai jing pang dei hang ta ublei ni i kata ka jingej basisha ka badon hanga bat hangi ya kan ni ka samla rahap lapen kesan ya ka da ka jingej rengkat bar ka jing le jong ka lapen kesan ya ka da ka jingej upal ku deu sya ya kata da ka jingej syam lapen jot ya karahap rengkat bat kenong Jericho baro kadai tang ka jingaj bat kadai ka jingaj ru ka bau bleu i ka bakala kendu ya la ka jong ka jing em bleu i ya ka jingaj jongi kat no ngingaj kum no ngingaj hapedeng ka jing kum no ne long ne samla kertan hadu kan no ka samla kertan hadu kat no ka ngej jangap yo i ru ya ka jingaj jong karahap bat dei namar kan open kesan ya ka da ka jingaj lapan em ya karahap yo i ka jingej jong karahap sakat to kan teli ki bentang bang kwa ban bu hang ne lengkot ku mangala ong mene ka ban kong kalong ka jingej ka ba khendu jong ka kapau haba kalanut ban yang hakaliang jong kinong syun namar katip bagi ta kinong syun kidon ubulai basisa ka khendu ya la ka jong ka jing em wat la kala dei ban yang hakaliang jong kinong syun nang ta ka ba arngi i ka jing khendu jong ka haba kala khendu ru ialah kajong kakamai jakpo kakam ka pagajutrei kadai kata kumtu kakam kemalia kedeu meneh kaklem perkhat arsin ban ong baladanga ino akhirnya kakam ngantrei dakai pada kakam kumno ngan besai lah kajong kayeng kesem kakhendu ya kata jia kat bajia long kat balong kabu baik ya kalawei jongka hakikati ke jong belai bat ka ino kakam ya kakam kabarim jongka da ka jengaj bat ka jisania hau belai ban ngai iru ke jing khendu jong ka ne ka samla rahap kadai ha ka ne ka jingej jong ka bakanut ban yang tang marwei ukpa ka kimi jong ka kinong Jericho baro kidai kinong mani blai thau ka klem perkhat arsian ka klem ong ap ngan dalai chua chai mei ipa ngan ya slok chua bat ki para jonga langin yang ngej na em hau ne blai em dan rai marwei hakatahi ka por ka klimat ka plas non ya ka jingej jong ka hau blai bat ka ngej sendon hau tau blai i ki bahayeng jonga kimat le kat baki le yang kimat ong kat baki ong kinong Jericho kimat panyap yang ten rei ngan yang marwei ban khendu yala ka jong ka jing em ban ngej hau ne blai kani ka samla
ngam artatien ban ong bak lai rwai lang bat niu nong rwai shemen sim uba ong kumne laki wei kim tre ngamar wei ngan bon laki wei kim tre ngamar wei ngam bon kadai ka jingai ka ba khendu ya la ka jong ka jing em ki paralok samla bai e baro hakani ka por ka them yut Sunday jongi ka jingai ka khot yang i ban yo man bat bandon ya ka jingai ba shisha kum kan ya ka samla rahab ka balajin ya ka jingai ka ba pan im met bat men sim bat ban i no ru ka jing sngo bha jong ka Jericho baro ban jit yau Jisu ha ka jing im jong ka ban i no ka jing sngo bha ha ka jing im jong ka bat ka jingai ka ba khaindu ya la de na ka banta ublai unong rai shemen si muang ngaji yu Jisu balayau jengkerdu jonga ban pendam unong yalam ru mauhi ban lam yanga shaneng syakli ulok kumune he ingin syam lawat shalom lawat syatem ulok ban yahine kat baim hashitam barok bat hakim ublai unkerku nak benta kaburom kejomo amen Tomantang yin yo sngew sakawai pat kajirwai ka bakerpang nai kong yamon jurlang nongkling rengkat bat iparlok jongi Wat hap deng ka ding barhen Wat ki jing kuslai ki ban Ki jing e jing wet ki wan Ban pen shot lo Sgel korgit shisha ban perka Om don shoga jing sgel shngai Jing long way briu jing pisa ya rap ngi perda tidak jing kata kalong ka jing skaus ya kita ki ya ki ba ki kerme Try mame dang mame hap deng jong ka yong ba sin ran kilas ngeu shep ting hang ta kila ken mau don utra lang ba Ratu ya rap yangi na margin sayap no balay pilong ki ba syapti pin scam la jinge tira ka jinge kata kalong ka jing skills ya kita ki ya ki ba ki kermen uyalam daka jing ai uker ku daka
cha ya jing sniu hun lao men ta to shan yes kem hala de hi un don lang bat pi de da ka jing e ka ta ka long ka jing skells ya kita ki e ya ki ba i kermen uya lam tak ka jing ai e ukir ku tak ka jing isne shisha try mame dang mame Jinge tungin kermen ladaban ki jing jenja tunget ka jing yarap kan wan tang da utrai uyan lam tang ka jing ai ukir ku tak ka jing Shisha try mame dang mame Shisha try mame dang mame Ngi penpau ya ke jing sengongu ya pi sachisin pastor ya ke kubor ke pila ai hapadeng jongi ublai unang kerku ya pi unang kerku ya ke ying kesem ke jongpi unang kerku ru ya ke kam ke bapibat kum u executive secretary jong ke riboi sinod bapin nang yo bor bapin nang ala ban penia ya ke kam jong ke sinod hi te leisuk pastor ublai unang kerku ya pi Nyemla klem dapan pau ke jung sungungu ya ublai bala ai ngi kene kelat bangi yo ban pendap ikini ke program baru hagane ke sngi ni pen pau ke jung sungungu ya kita baru ke bayasim benta haga bayar wai ke jirwai penraman sim ki nong pule duai nang ta ki ba pen sngew ke tin ke jung ublai ki jirwai ke bakrepang bat baru ki baya don lang hakane ke por ki bala yashim benta hakane ke online service ngi penpau ke jing sngungu ye phi bat ngi da kerku kerdo ye phi phi nang yo ye ke jing koi ke jing khia ubleu nang kerku ye phi baro te ngi ya penwai no ye ke jing sekri ke jong ye da ke bangin yar wai lang kan number jirwai ka balai spa ndrefusan bat hadin jong ke jirwai lakerpat ya executive secretary jongi Reverend Bibi Markhab ban pelaj yengi nakaba kerku penwai Aku tilum jong ka jinsai sipai kristan tomi tutur syapang sa jingyale kat basmi kadang sao đông trong hi long xuân kỳ kề là cả bốn lút nghìn xe hết đẹp trên hết cả long chân tròn anh cho được giá bự thể nghìn job đã cả chính nghề nghìn job đã cả chính nghề ô đã chính job đón bù rò nghìn job giá cả bự thể
jing o da jing job don burong ngin job ya ka birthday o ngin job da ka jing ngin job da ka jing o da jing job don burong ngin job ya ka birthday ini dua. Hakabawai no jangan ni kejeng syakri kejengi me ablay. Ngiangu me memelai alam yang ni. Hakabakum keribhoi Presbyterian Synod Union. Ngilala egon penlong yang ni ka online service. Hakajeng rakhe ya ka youth Sunday haunus nam arhajar arpau. Ngingis kham ablay menkerku ya ke baro. Ki banglayo lat ya kam pendap hak ni kapor atau doa ru baga jingit ba ka bapla ka mamayan ka jung blay bok pa ka jingai ka badap yang dap kerhai ka jung try berunang peniam jingi Jesus Christ lambat ka jinga so eslok ka bahon ka bathiang ka pentingan ka pencai bor ka bodong mensem bakon kani sa bat ngi kum ka Synod Union bat ki society baro ki bana po jangka lambat kirungai hakalang setelak jong kani kaperthai nado mentas diki bom cukut ru amen